Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Office Tarik jong Meghalaya Board of School Education lingba u Controller of Examination uba TR lalu hau kerwa khubor bala Pynmih pajba mentaka sengi ka Henry Tarik Jymmang arajar arpusau. Kala penbena ba ye result jong ki khna puli ki be khonyi ka examen Hsslc jong ka Science, Commerce, but ko Vocational stream an sa Pynmih pajba ha ka Tarik Jymmang arajar arpusau ha ka por balong tray. Lakin tui ki kena puli bat ki kme ki pa jong ki kena bakin pej ye ka result ha ka website jong ka Mbose ka badai www.mbose.in bat ka tanat rekam kala rai bakanam don ka jing Pynmih ni Pynmih ye ka result ha ka office rekam la ka long Hsslc ni haturaru shushu ki kena bat ki kme ki pa ki la ruban pej ye ka result lingba kini ki website ki bakin top ya ka www.macresult.nic.in nangta www.meghalaya.hsslc nangta www.result.hsslc but www.jakranjosh.com